ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nem ya ga jing shakri ga jongka baden ais ngo bha sha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 ar pusau ka Ribhoi Tourism and Environmental Development Forum kan sarakhe ya ka World Tourism Day ha ka arpanyau tri unai lur 8000 pusau ha orchid umyam ka jingthmu jong kani ka jingrakhi ka longan kin tiwi ki kam chngok kai perthai bat ya ka yo ka kot jong ki pai ba nong song snong jong ka jila ha ka ji kran bi la pathai ku bor u president ka forum u ba plela tiso ula pente ba ka jingrakhi kan sedang da ka jing pen mare marathon ka ban long na umbang sha orchid umyam ha ka por mestem bat ban pun buat pat sa ka jing pen khot ya ki rot ki kyar ha umyam da ka jing atrelang ba ka dor pas nong umyam ka ban sedang nadu ka por shipho ba ji mestem ka Ribhoi Tourism and Environmental Development Forum mantau snem in pelong biang ya kan ka jingrakhi ya ka jinglengku snem jong ka World Tourism Day ka basau ku sau snem hang te po dam sai te kum ka forum ngila sim ya kan ka rai ba mantau snem ngin dei ban pelong ya kan ka program ka jungi ka bangi jio ban pelong ban lau snem te mantau snem ngin pelong do hang te po dam sai da ka bangin sedang ya kan da ka jing penmare ya ka marathon race mestem ka marathon race ka bangin sedang nak po umbang bangin petkut ya ka po orchid ha ka por nribaji mestem bat ha ka por shipho baji kan don pat ka jing penkut ya kitu ki jaka shong jong kini ki tourist ki bawan ban shong kai ki jaka jungok kai ki badon hang tu harut jong ka tu kadam umyam ingin don bentalang bat ka snong jong ka damsai akaba nilayo banya keren bi rang ba snong bai lakular ben ai ke trilang nakal yang kiseng sama jong ka snong damsai yakaba ini snok tilang banya pun ko ye kiti jaka kiti sisa ki ba nakal yang ka snong damsai ru ka don ka jingkit khle yakaba ila don ka komiti ke jongki ba ki juyo ban pej ban ko ye kiti jaka nrei matau snem iso kuben bangi opat banya Trilang bat ki ha bangin pun ya kita ki jaka joka ki badon harut jong te gadam umyam te kum ka seng ni kwa ro bani tho baden jong ka te ka singi ka bangi yo ban perlong ka te program jan miet ka por si beji ye kandon ke kenja awareness program ka balengkot hang te po ne rupa hang to po wa stand ka to ka parking hang to kadon ka madan hang to in perlong ya kenja awareness si balengkot hang tu bang in samro ki khusnam ni ki bajob ha ka marathon race but in do ke entertainment mo long ba ki jingshat ki jiput ki bangin le kmen namar ka de ka sngi ka bangin le kmen nak ta ka ne ka World Tourism Day but kum ka sengi kwa bani thu ep ba kamut ka team la ne ka jong ka ne ka World Tourism Day jong lu stem ba manta ka de ka ban ba ong tourist and peace mo ki nong junga kai pathe ki ngabat ke jingsuk ke banwan haki ke momon ba ka de bandon ke jinge trelang banwara ya ke jing songsuk sngan jong ki nong wan junga kai pathe ki bawan bandrung haki jaka ba kinwan ban bei pisa te kum ka jela ka bangidon hapo ka district ka bangidon iba ka district jungi ke de gateway nam ta kini ki tourist ba ki rom ka umyam ka de way ka jaka ka ba ki tourist ki i bahaya ka nginget ba hakati ka singi ka aprio tarik ngenyo bahai ke ji trilang jo ki pai ba hamtam jo ka snong bat ma phi ki pai ba ki yo sngo mo pa phiwan kai te ka singi